Ka kynhun ki nongkyrshan jong u MLA ka Rambrai Jyrngam Constituency, kata u Remington G Momin, ha ka 19 tarik u Nailar 2023, ki la shim ïa ka rai ban kyrshan tyngeh ïa u Bah B I Nongsiej ban aireng ha ka election MDC ha u snem ban wan na katei ka constituency. Ïa katei ka jingïalang la pynlong ha Dorbar Hall jong ka shnong Rangi, Lower Ïew Rambrai, ha kaba ki nongkyrshan ki la pynpaw ba ki angnud eh ba u Bah B I Nongsiej un ïakhun kum u kyrtong shimet ha kane ka election MDC ban wan, ban pynliem noh ïa u Bah Bajop Pyngrope, uba dei u MDC ba mynta, lada u dang ïaleh biang. Na ka liang jong u Bah B I Nongsiej pat, u la pynsngew ba u angnud ban ïakhun beit ïa ka election MDC, bad u don ka jingngeit ba un sa jop donburom, namar ki paidbah ruh ki la kwah dik dik ïa u ba un mih madan noh mynta ka kynti. Jied ïa u independent ngin sa wan thaw sorkar. Mynta ngi la don ha ka sorkar. Te mynta lada jied sa u independent, mynta ngim pat rung ha kano kano ka party ruh. Ngim pat shah bad u. U MLA jong ngi ruh um pat kwah hi. Bun kiba la khot. Bun ba la khot mynta sha ka nyngkong eh sha ka UDP. Bun ba la khot mynta sha ka NPP. Tang u MLA jong ngi mynta dang sah independent. Ngin peit shuwa. Ngi donkam kumne, ngi donkam na ka sur paidbah. Ngin ym phet kulmar shano shano. Te lashai lashisngi lada jop u Bah Babu East nangne MDC ruh, ngin don ha ka sorkar hapoh District Council. Te tang kane ka kyntien kaba lyngkot jong nga, nga ïawer biang ïa phi sa shisien. Ai khublei ïa phi baroh ba ngin sa ïakynduh biang sa shisien ba ngin ïa buh ka thong ban pynjop ïa u candidate independent jong ngi haduh mynta. Te tang kine. Na ka liang jong nga, nga jingshisha ngam shym la ïeh ba kwah ïa ka election. Hynrei nga ju long u supporter jong ka party bapher bapher ki por ba dep baroh. Bad ba mynta haba ngi kyrshan ïa u R G Momin, u la poi sha ka thong jong ka jingjop. Te na ka liang jong ki paidbah angnud ïa nga ba ngan ïaleh ïa ka election MDC. Halor kata ka nongrim ba ngan shu sngap ïa kata ruh kam long ïa nga. Hap pynkohnguh ïa lade ban shim ïa kane ka rai ba nga hap ban ïakhun ïa ka MDC election 2024. Te kata ym ïeh ha ka nongrim, ïeh ha ka jingstad. Hynrei ïeh ruh ha ka jingstad ka jingïalam jong U Blei uba na jong. Kata ka long ka jingrai ka jong. Na ka liang jong u Sir R G Momin ym pat lah ban ong ei ei namar ba ka por kam pat dei. Ïeh ba ka por kan sa batai kata, bad nga ngeit skhem ba ka kyrteng kan sa paw hi ha ki bnai ban wan. Ka sienjam kaba ngi rai mynta ka sngi ka long ba kiba bun ki la kwah ban tip noh ïa kata ka por la yn ïaleh ïa ka MDC ne ym ïaleh ruh mynta bnai 2024. Hynrei ba ngan shu kren marwei ïa kata ka shitom, hynrei ngi la khot ka meeting, ngi lah ban pynshai uwei hadien uwei pat. Haba u don uwei na Rambrai na ka NPP, lah ban don da kiwei ruh. Hynrei haba ka election, haba ong election, ka shong ha u paidbah. Ngan ym lah ban ong ba nga kam trai ma nga lane mano mano ïa ka election. Hynrei ïeh ha ka jingstad jong u paidbah ïano ba kin jied. Na ka liang jong nga kyrmen skhem ba nga don ka thong ban jop ka election ban wan. Bad kumba ka paw mynne na ki nongkren hangto, ba bun hi kiba kren ki la pynpaw ïa ka kyrteng jong nga. Hynrei tang i sar ruh u dang pat ym shu pat lah ban jubab shai. Te hynrei wat la katta ruh ka por kan sa batai. Kam don ei ei. Namar ki proof kiba ki don bad nga ka long hi ba un support ïa nga.